Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hakasing sa dyan yung tayo, ka basa do ka hayaw do ka lathanemba. Namarba ka jing yakni tiit do ka kipat ba. Ka jing tur kipat ba siya basa do ka dangkam kloy. Kaday namarba ka jing duna do ka hayaw, nakadaw ba ka sorkar kam siya mantasipor banwan ra do ka na barjala. Namarba kilap baka don ka jing pendon kam ya ka formalin. Henry ka sorkar kala penjensur kendiat da ka ba ailat ya ginong di do ka bakila bantiet do ka na asam. Kidon tang kumba arton tam ki do ka ki ba wan poi hagani kasing saja. Nadu menta ki pai ba ki balait sim dawai na negrims kimdon kam shu bandang yenglan. Namarba menta ka State Mission Director jangka Ayushman Bharat Digital Mission kalawanra da kerukom terikam ke batmai. Kipai ba kila ban shutep lani install hagi mobile phone jongki ya ka app Abha. Bat nangta kila ban shu scan hagi jaka aidawai hanegrims bat kin yo token. Bat hadian kata kila ban lek syagi jaka syong jongki. Bat on sakhot hi yaki onda kala dai ka Bali jongki. Ka sarkar pedeng kala thau daga peace committee na bantaban wanra biang ya ka syongsuk syongsan ha Manipur. Ya kani ka committee lakli daga governor jong ka Manipur ka Anusuya Uike. Kidkhot jong ka committee ki kintup yo menteri rangba ka Manipur u N Biren Singh katto kaningot ki menteri sarkar u MP ki MLA bat kinong yalam na kiseng san pertai boper. Kani ka komiti kan persyang ban peniasuk hapadang ki arteli ki jait benriu. Kata ki kuki bat ki mete. U Presiden juga seng Kongres u Mallikarjun Kharge ula takran ting yo menteri rangba do kari u Narendra Modi namar ke jing ngap jar jong u halor ke jingja ka belaja Manipur bat ula kenok ru balai bau Modi upha yo Amit Shah tat hadu ba ke jing yakan at kala ne hadu shibnai. Kajing kentho jong Kharge kadai hadien baka sarkar pedeng kala penbena bakala thau daga peace committee ban wanra biang ya ka syongsuk syongsan ha katai ke jela. Ka All India Bank Employees Association kala kentu ya ka Indian Bank Association baka dai ban pentikna bagi bahyeng hasem jong kitu ki bayap na ka jing accident ka rel ha Odisha ki dai ban yo ya ka jing mentoi na ka scheme sarkar kum ka Pradhan Mantri Jivan Jyoti Bima Yojana lane ka PMJBY bat ka Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana lane ka PMBSY. Kinong tribang kila pentip babon na kibayap kidai kibadoni ka insurance scheme bat kidai ban yo ya ka hok jongki. O Menteri Rangba ka Assam o Himanta Biswa Sharma ulalait sa Manipur ban yakendo yo Menteri Rangba ka Manipur o N Biren Singh. Bat banya keren halor ke jingya kan at ke badang peteng haduk mentaru ha Manipur. Ha ke jingya kan at ke bala nek mentala shibnai tam kiladon hadu shispa shiphongut ke bayam bat palat lai spa ngut ke bamensau. Lai hajar teli ki yeng kila syak thang bat kumba saupusan hajar ngut ki brio menta kila kela klem yeng klem sem. Ka sarkar u Pema Khandu ha Arunachal Pradesh kala penmi ya ka hukum badai ban penkiu tulap no ya baro kinong trei kum kinong trei casual kinong trei bela ki batrei hapo ki tenat bapek ka sarkar jela. Ka tulap jongki kan kiu si hajar tengka bat kani kadai ban trekam nadu ka sitarik u jeliu ar hajar arfulai. Hagani ka hukum ki nong trei ki batrei dang hapo ka sansnem kin yo ya katulap ka ba khatwei hajar tengka ki balapalat ya ka arpusnem kin yo khat nyo hajar tengka kata gadai nak benta ki unskill ki skill pat ki batrei dang hapo sansnem kin yo khat ar hajar tengka bar ki balapalat ya ka arpusnem kin yo khat pra hajar tengka kumba shiphongut ki nong lute kila rung jubor hapo office jongga cash management services ka badon ha Ludhiana bat kila lute like lord tengka nagani ka office. Kam hadien kila rong tu saya ke kali jonggani ka office ka bakip pisah hadu sauk lord tengka.
bat barok kepisa bagi layok ban lute kalong haduk nyo keluar tengka. Marsin yok jingtip ya kani ki pulet kila twet. Henry kilap satangka kali kebala terli. Ki pajba nong senong jonggari bilat kila kendit bantip bau menteri rang badu barim jonggari bilat u Boris Johnson ula resign no na ke jinglong nong mikmat jong u sheyeng dorbar tawai. U Boris Johnson udai u MP u badon hakaleng sensyar jongka Conservative Party. Kajing resign no jong u kadai namarba sngau tenat namar kajing sya tokit haka Commons Privileges Committee jongka yeng dorbar halor kajing keno baula pun kenya ki kendon COVID haki por badang jor bhaga klam COVID-19 ki por ki bau dang long kumu menteri rang bado jongka United Kingdom. Ya ki sangut ki kanarit ki bala jar ngai la South Coast ngi tik hagi lauba Amazon jongka Colombia la lap menta bagi dang im. Kipai nong senong jangka Colombia kumju ru u Presiden u Gustavo Petro ulanget bakani kadai shisha ka Kampala namar ba kini ki khna kidai ki bedang hapo ka khatlais nem karta kini ki saungut kidai ki shipara ki bedang don hagarta ka ba khatlais nem khandais nem saus nem bat shis nem kila jar ngai hakapor baka lingsun ka ba kisyong kala bathai hapdeng jongka klau Amazon. Kakmi jongki bat unongnya ya kalingsun kila yap hasyen. Kat ba maki baro sipara kila lajim. Ki bor sipai bat kinong snong kila wat ya ki klem sange bat dai menta balalap yang ya ki. U Presiden jongka Colombia unsalik ya kendo kerpang ya ki ban keli benia kumno ki im saupo sengi hari klau. Ki Khasi, ki Jaintia, bat ki Garo, jongga jela Meghalaya, bat ki Nayar, jongga jela Kerala, ki dei ki jait benriu, ki ba ai jait syaka kemi, bat kini ki don hari India. Henry, syabar jongga hari India ru, ki don ki jait benriu, ki ba karukom im jongki kaya seriem, bat ki Khasi. Kini ki dei ki Greek, ki ba sa lenong hakawai ke snong kabala tip kum ka Olympus, kabadon hari Greece. Kini ru kidai ki ba aijat syaka kemi. Ki shenrang haba ki yolok ki habban nei sa syayeng ka kentai. Ka bor ban shim ya kanu ka rai ru ka syong haki kentai. Ka rukom im jongki ka longkum ki Khasi hendrei ka syuya pher no khendiat. Namar ba ka nong yo pateng ya ki jingdon jing em jong ka yeng ka sempat ka dei ka khon kentai ka ba hedu na pedeng ki sipara kat ba haki Khasi pat kadai ka khon khatdo. Te gitu gilong ki khubor kimat kublai.